is that fellow? What is your problem? You, you, you. You, you, you. You. What is your issue? If we are standing here. No, no. No, no, no. What is his issue? Who is the security? Khlem tip ïa ka sdang ka kut, ki bor pahara kiba la don lypa ban peit bniah ïa ka jingshngaiñ ki la buh jingkylli pynban ïa ki lad pathai khubor ka nongbah Shillong ba ki don daw aïu, kata ruh hadien ba ki lad pathai khubor ki la dep rung shapoh phyllaw ka office treikam ka All India Trinamool Congress, AITC Meghalaya Unit ha Lachumiere, Shillong. Kane ka la jia ha ka por ba ki lad pathai khubor ki dang ap ban lum khubor ïa ka jingplie ïa katei ka office da u Abhishek Banerjee, General Secretary ka All India Trinamool Congress, u bym pat poi ha katei ka por ba la jia katei ka jingjia. Na ka liang ki nongthoh khubor kiba la kham rangbah ki la buh jingkylli balei kitei ki bor pahara ki buh jingkylli haba la dep tip ba ki wan ban lum khubor bad kaba ym ju kham jia koit ha kiwei pat ki program. Ki nongkitkam ka AITC ki la wan ban ïakren, hynrei ki lad pathai khubor ki la mih noh na katei ka jaka kum ka dak ka jingpyrshah. Who is that fellow? What is your problem? You, you, you. You, you, you. You. What is your issue? If we are standing here. No, no. No, no, no. What is his issue? Who is the security? What happened? He is coming here asking us what is our issue. No, no, sir. They are asking if everything. No, no, no. That is none of his concern. That is none of his concern. Remove all the security. No, this is not security. This is just. That is none of his concern. We have never seen like this. AITC, what is so special about this? That is not his concern to ask us. You people can ask, not him. We have covered so many programs. Take out all this. All security, why? What is it? Who is that special VIP coming?